bakla lyngba ka jingkren jong kita ki nongïalam jong kiwei ki seng saiñ pyrthei. Khamtam ka jingkren jong uta u Deputy Chief Minister. Ha man la ki meeting ngam tip shuh kaei kaba pynlong ïa ki ba ki sdang ban kren kulmar. Namar ba ki la i kat shaba leit shu prah shi prah, da ïathoh ruh prah, khawai khun ruh prah, dih sha step ruh prah, shu wan thiah mynmiet ruh prah. Kane ka jingrwai prah, ka jingsawa jong u prah ka la pynlong ïa kine ba kin kren kulmar. Kat ka kyrdan jong u Deputy Chief Minister, ha ki rynsan, ha ki program kiba dei ban kren ïa ka mat ka phang kaba la buh, ki sdang ban kren siat pynban ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ba ong hana ba don kita ki nongïalam, balei kim ong ba u Ardent lane u Adelbert lane ka VPP, pynpaw beit seh. Haba dei ma ngi te kiba khih na bynta ka reservation policy, ym dei kiwei pat. Hynrei ban kren siat ban ong, o, ba don kita kiba kular ban ai kam ai jam ïa baroh. Ngi khlem kular ban ai kam ban ai jam ïa baroh. Ngi khlem kular kaba kum kata, hynrei ngi ong pynbeit ïa ka reservation policy namar ka noh shiliang kumba ka long mynta. Kata ka dei ka jingdawa kaba shai ka jong ngi. Hynrei kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi don ïa kata ka jingthmu, ngi don ïa kata ka jingpyrkhat. Lada u paidbah u ai ha ngi ka lad, kumno ba ngin wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, kumno ba ngin pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar, bad ynda ka pla tyngka jong ka sorkar ka la khlaiñ, ngi lah ban thaw ki lad ki lynti kiba bun ïa ki nongshong shnong hapoh ka jylla. Ngin pynbiang ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah, ngin pynbiang ha kaba ïadei bad ka pule ka dangi, ngin pynkhlaiñ ïa ka kamai ka kajih, ngin thaw kam thaw jam katba ngi lah na bynta ki khun samla. Hynrei tang kawei kaba ngi ngin kren shai, ngin ym knieh kam na ki paidbah kumba ki paidbah ki shah knieh kam ha kine ki sngi kiba mynta hapoh ka sorkar NPP. Ngi ngim kular ban ai kam lut ïa baroh, hynrei ngi don ka thong ba ngin ïakhun ban kyntiew ïa ka jylla ha ka ïoh ka kot. Ka long ka jingthrang ka jong ngi ba kawei pa kawei ka thliew ïing kan ïoh ïa ka jingim kaba biang, ka bam ka dih, ka kup ka sem, bad ka koit ka khiah, ka pule ka dangi. Kata ka dei ka thong kaba ngi ngi kwah.